Hadir mangala upload ya ki artali ki video haka jing yede bat ka phone bat ka addiction jong ka phone. Pon ki ba comments, pon ki ba message nga hapok ka Facebook, hapok ka Instagram. Tang ka we ka jinggali. Hato mangi ki briu ngilong ki bit. Hato ngilong ki mrao haka ni ka juk ka ba manta. Haka ni ka juk jong ni ka technology, ka juk jong ki smartphone, ki internet, ki social media. Ngi shani athan haka ni ki tools, haka ni ka juk. Kila long ki ki badon kam ha ka jigem jangi kumangi don kam ya ka jimbam ya ka ya ka jingring ka jingpen herman sim bat ya ka leer hato mangi ki briu ngilong ki bej hato ngilong ki mrao ha ka ne ka juk ba manta bat kani ka long ka jingkali jong ki babun ki parlok jangi henry ki parlok bi jonga ngam yo i ba ka long kumta wat ubriu ha ki por man handai ura ya udeng do jongu hakti jongu pat ju ya udeng do kan mau ha ki por jong Moses ha ki por jong David Hoi ngim nak banyo ki tambah hakikot jing thok jong ki ba udeng do ushando bakira sebaki lech sebaki wan namar kiting ya don ki besen ya don ki merat ki mereng bat kiwe pat ki daw bat udeng udon barbor hagakti jong ki Henry mentah hak nega juk ba mentah pat kadon ka phone ngibat ya ka kat sebangi lech kat sebangi wan bat ngam i ba kadon ka jingep her hapdeng unta udeng do jong ki bat kani ka phone ka bangin don kam hak ni ka juk ka ba mentah Mentah ni yoi baka ni ka teknologi kay rap ingi hakibon kiliang ngakan mau arpho da ni khatsan sna mansua ngi julit hagi telefon boot ban call ya kibriu bat ngakan mau kampat don ka telefon ka badaki number henry dakit liu ke ba ki number kitan hapo bat ka bangin dial ka bathap ya ki sempri akti jangi hak tu thliu bat dial ya ki number bat lada ka de ya phi ban call tang ship hongut kibriu tharai daki kanta kan bampor yangi Henry mentapat nga super khat ha ka jimut jimper khat janga bat lana nga kren shikentin ngala ban yikren par kibiru ki banga kwa ban kren par ka jingim jongi kala long ka jingim ka basup ha namar jongani ka phone Henry mentah kibiru kila pendon kami ka sebab palat pot bat kimla syu ban jangai naka bat ngitip baka no kam ka bangile lata ngile ka sebab palat pot kan wan ra ingi ya ka jinjar Ladangi bambej kan yelamingi syakabasnyu ladangi dibej kan yelamingi syakabasnyu bat kano kam ladangi le ya ka sebab palat pot kan thau jing yangi kumta haka jing yo i jonga kan jing kam de ka phone Henry ka de ka jing pendon kam sebab palat pot ngan phla hok i phi ba ngai la de nga pendon kam ya ka phone janga kumban nyau dani phra kan ta chisngi bat nru dani hinyo kan ta nga penlut ya ke por nga hapo komputer Tang bangi di bang pendon kam ya ka ndak mentaki kam ki baseso om ki kam ki bajabo om don shu dak we kilat mentaki kot kuboro pidon hapo jong ka phone ki kot ki bang pule ban ki poru ki don hapo jong ka phone bakat kitu ki kot ki bang ju pule man kesngi nga download lupa ki hapo ka phone jonga ngan ong i phi ka we ba phimde ban control ya ka jing pendon kam jong phi ya ka phone Henry to long phi ki ba start lada ka shai ka jimut ka jimper khat jong phi phin long ki balai lot om ki ba shate